Ko himen ko para payit hautrai Jesus Christ. Ngias ngau kawe ke jingjia ha ka jimpule beningkong na ka kitab Daniel halor ka susana. Ka kente ne ka longkumi kabariyu balai. Ka longkumi kabating burom yau balai. Ka longkumi kaba peit sumar yalaki ingasem kaba burom yau tengah. Bad kalongkumi kabala ishirhem yau balai. Kalalong kaba hok kabalong kaba koi haga jingim changka. But news ngo kibriyu kibadon ka jimod basini yaka kilariam yaka ban lepop henry kalayai lai. Kalalong kaba hok arngut ki riusiniu kila kinosniu yaka namarba kimshim layo yaka ba kitumu banle kila tumu banle pop henry kala kendai yaka pop haba kala kendai yaka pop ka pop hapo jangita ki riusniu kala roisted bad kala perlong yaki ban penyapno pen banyaka ban penhiarpot ban le yaki kam ke ba kam suniu don bon ki briu ke perkat kumne ha ka jingim ya haba ya ka ba ki trang ban le klam yo le ki le pen ban yaki kam ke ba kam suniu halor ki briu ngila ban yusno kum ki ni ki kana jong ki briu ba peniap yaki briu ngiyusno ukun samla peniap yaka samla namar kam shimla pediang yaka jing tarwa jongu ngiyosno ki kon samla ki peniap baro Jingshisha namar kimi ki pa kim shimla yang lang batki haka banle ki kam suniyo ngiyosno ki bruyu ki penjot yaka jingim changki vai namar ki bishni yaki vai ki lorni persha yaki vai Ni yosno syapang bon gi jingjia komne kabangela yosno mendan ha kane ka jimpule syapang ga jingim jangka susana. Henry ngidi ben soto hakamat ke briu lese ki riusiniu ki seiso shibon. Ki riu bamhok ki seiso shibon. Yakaba ki ong ki briu ki kam kongu. Yakaba ki peni ki briu ki kam nge. Henry kata ke jimpeni dak jengki baro kan kut tang hakane ka parte hakamat oble kadonda kawai pat gerukam jimbishar hangning yusno kasusana kalayo ya ka hok wan haba ki bru baro kila kendait no yaka oble ula pinmi ya ubabatam banyada yaka tendeng haka jingim jongi ni shait perkat wan ladanga imba kam don jimmen doi namar ki riusniu ki kam klein haganega parte ne riu bam hok ki kam pin seiso ya ka jingim chonki wan ladang along ka bariu bale wan ladang along u bariu bale wan ladang along u bating burom ya u bale ngam shim yoi ya ka jing roi ne jing seiso pun ki bariu ki shait onkom ne tendang ki kli ia ki bahalor father baleken ngam jiyo jingker ko wad khabanga im ya ka jingim baba ngayo iki briyu kemju lebha ne ki ba im riyu bale ki kam sizo ha ka jingim don ki briyu ki ba do jingermen henry khabangi peit kane ka susana nilaban kli jingkerli khapo jongi khato ka susana kala do jingermen wad hakamat ka jingia ngam tarai ba kasusana kala do jingkermen namar kalong ka kunjong obale kabala ting burom ya obale kabala idia ka hok bad kala yang naga benda ka hok bad kala yang sakina ka benda ka hok wad hatmir ka jingiap haba kala yaine wad hatmir ka jingiap klam da do jingkermen ubale ulawan yaram ko himmen ko para kaneka binda jonga jimpule kai minsiam ya baru ki brio badon ga jingidia ka hok ke ba idia ka jinkoi tendangi yo I kam don doreye ban imkoi tendang bonsin ngilaban yo I u bammen ru pinget biji ki brio
kam dame ki kun samla jongane ga juk kam mindoi ban im ya ka jingim bakoit namar ubammen upasiao hakie ki baro ka ba penshat pendame ki brio bad bun sin ngi perkat kindit kinsan kam mindoi yanga marwe ban im ya ka jingim bakoit henry ka susana kawan pasiao hangi ve pe ve kadon ga jimman doi shibon banjit ya ka jingim bahok kadon ga jimman doi shibon ban im ya ka jingim ka bakoi wat hakamat bun jait ki jimpan shoy ka susana kalong ga jingi kai na ga benda bon ngot ke brio bala shap pen shoy ban le bon ki pop but kawan ban perta hakamat jangi wat num le pop Wat num sha ek jimpan shoy ban job halo jumpy kadon ke jingkur ko karhai naga binda jumpy kaba uble ulabu wat num do jinkar men wat hak khatmir ke jingiam uble udon ga bor ban kursiu ya kiri khok ban yada yangi kane kalong ke jingjia kabang yusno na kane ka jimpule mindakasngi uble Unnum ino ya ki brio ki bajid ban im ya ka jingim bariu bale bajid ban im ya ka jingim bakoit bad un kindiu buram ya ki ban yus nguru arngut ki brio ba yang saki lamler kitu ki brio kilong ki brio bambat ya ka jingshisha kim tip ya ka jingshisha but kim shimla idro ya ka jingshisha kilong ki brio ba id ya ki kam tok but ki kam siniu but ha ka gospel ngiyos ngo syapang arngut ki ba yang naga benda ka jingshisha ka jingsaki jong ki brio ki ba id ya ka hok but ka jingsaki jong ki brio bam id ya ka hok ujisu kran syapang arngut saki But haba ki parisi kila kinno pidon hok ayu. Piong hana pilong uble. Henry pidon ka saki ayu. Badu jisuong ngadon ka saki. Ngadon arngut ban saki. Manga shimet badupa. Kata ka saki kalong ka bajana hitam. Bad nagabinta susana. Haba arngut ki saki balamler yang hakama jangga. Don arngut dakawai pat ki saki. Ban kindiu yaka ngiru haka jingim jongi ladang is ngauto janai yaka nega jingi kayu jisu man ka por habang is ngau marwe ngis ngau kot lad lese bara ki brio saudang jongi ki bishar pindram yangi ensami yaka jing saki jongu ble but ka jing saki jongu jisu kata ka jing saki kalong ka saki halor ka jingshisha Barabor ka jingshisha ka job. Ka perte ka ong ka jingshisha kannom la job. Henry ka beneng ka ong ka jingshisha marwehi kan job. But ya kiye ke baro ba persha ya ka jingshisha kan remload. Ujisu udon hakaliang. Nakataka daw ka tinu bele ka ong. Yano ngan ting haba uble udon hakaliang jonga. Lada uble udon hakaliang jongi ka jingshisha kan job barabor. Lada uble umdon haka jingim jongi katekana ngidang im sya ka jimpen rem bat ka jingchon uno ubrio kano ka brio bamdon kane ka jingyatli bat ka jingim badu ble badu jisu kidang Iaishah ka jingchon lese shi por kin kemen akane ka perte henre ka jing kemen jongi kan kerlalong ka jing sausi ka jing linyar haba kadu kadwai henre ki brio ki hok kiba imha ka hok kin kemen kadu kadwai tongin duwai hakane yu kirish bakuit naga binda kana ga jingai haka jingim jongi jisu ba it karko yangi karshan yangi haka hot jome melonga jingshisha bad mesaki ya ga jingshisha bad ka bor jongu blai upa yalam yangi sha kana ga jingshisha bangila biang ya ga jingsaki jome ko jisu bad ublai upa haka jingim jongi bandup light na ga jingsuni baro Enyaro ya utrai Jesus Christ. Amen.